Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Shah thang ka ïing jong uba don kti ban pynlaw lyngkhuid ïa arngut ki kynthei ha Manipur. Hadien ar sngi ba la pyni paidbah ïa ka jingshah law lyngkhuid ki arngut ki kynthei ha khmat u paidbhur ha Manipur, hynnin ka sngi shi kynhun ki kynthei ki la leit sha ïing jong u runar bad ki la thang ingkhong ïa katei ka ïing jong utei u runar uba don kti ban pynlaw lyngkhuid ïa arngut ki kynthei, uba kyrteng u Huirem Herodas Meitei. Ha ki dur la ïohi kiba bun kiba leit thang ïa ka ïing jong utei u runar ki dei ki kynthei suda. Katei ka jingshah law lyngkhuid bad pynïaid paidbah ïa ki arngut ki kynthei ka la jia ha Kangpokpi District bad katei ka jia hadien shi sngi ba ka don ka jingïakynad kaba jur ha katei ka jylla, kata ka dei ha ka 3 tarik u Jymmang 2023. Hynrei la buhrieh ïa katei ka jingjia tad haduh ba kan da mih paidbah da ka video ha ka sngi Balang ba la dep, kaba dei ruh ka sngi ba la weng ïa ka jingkhang internet ha Manipur bad katei ka la pynkhih bitar ïa u paidbah jong ka ri India hi baroh kawei.